jingpule ba man ka sngi. Jingpule na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2, ka dkhot 18 haduh 25. Te U Trai U Blei u la ong, kam long kaba bha ba u briew un im marwei. Ngan sa ai nongïarap na ka bynta jong u. Kumta U Trai U Blei u la thaw na ka khyndew ïa u kynja mrad baroh jong ka lum ka wah, bad ïa ki kynja sim baroh kiba ha suiñ, bad u la wanlam ïa ki sha u briew ba un peit un ai kyrteng aïu ïa ki. Te kumta kano kano ka kyrteng ba u briew u la khot ïa uno uno u jingthaw ba im, kata ka la long ka kyrteng jong u. U briew u la ai kyrteng ïa ki jynri baroh, ïa ki sim ka suiñ, bad ïa ki mrad baroh jong ka lum ka wah, hynrei ïa u briew ym pat shem nongïarap ba ïadei bad u. Kumta U Trai U Blei u la pynïohthiah jlang ïa u briew, bad katba u dang ïohthiah u la sei kawei ka shyieng krung jong u, bad u la pyndap ïa ka jaka jong ka da ka doh. Ïa ka shyieng krung kaba U Trai U Blei u la sei na u briew, u la pynlong ka briew, bad u la wanlam ïa ka sha u briew. Hangta u briew u la ong, kane khatduh ka long ka shyieng na ki shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. Yn sa khot ïa ka ka briew, naba la sei ïa ka na u briew. Namar kata, u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un snoh bad la ka tnga. Kumta kin la long kawei ka doh. Uta u briew bad la ka tnga ki la long kiba lyngkhuid baroh arngut, hynrei kim shym lehraiñ satia. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 128, ka dkhot 1 haduh 5. Suk u briew uba tieng burom ïa U Trai, uba ïaid ha ki lynti jong u. Phin sa bam da u soh ka jingtrei lajong, phin sa suk, phin sa manbha. Ka tnga jong phi kan sa long kum u dieng waiñ hapoh ïing, ki khun jong phi kum ki seilung olib sawdong ka miej jong phi. Shisha yn sa kyrkhu kumne ïa uta uba tieng burom ïa U Trai. To U Trai un kyrkhu ïa phi na Zion baroh shi lynter jingim. Ka Gospel katkum u Markus Bakhuid, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 24 haduh 30. Nangta U Jisu u la leit sha ka thaiñ Tairus bad Sidon. U la leit rung ha kawei ka ïing, bad um shym la kwah ban tip mano mano ruh. Hynrei um lah ban rieh. Kawei ka kynthei kaba don ka khun kaba shongksuid ka la ïohsngew shaphang U Jisu, ka la wan shisyndon bad ka la dem khrup ha ki kjat jong u. Ka la long ka kynthei Jentil ba la kha ha Phoenicia, ri Syria. Ka la kyrpad ïa U Jisu ban beh noh ïa u ksuid na ka khun jong ka. Hynrei U Jisu u la jubab, shu ngin ai bam shuwa ïa ki khun, kam long kaba dei ban shim ïa ka jingbam jong ki khun bad ban bret ha ki ksew. Ko Kynrad, ka la jubab, wat ki ksew ïing hapoh ka miej ki bam ïa ki lyngkhot lyngkhai ba bret ki khun. Te U Jisu u la phai ktien ha ka, haduh katta phi ong? To khie leit suk sha ïing, u ksuid u la mih na ka khun jong phi. Kumta ka la leit phai sha ïing bad ka la shem ba ka khun ka thiah ha jingthiah, u ksuid u la mih noh da shisha na ka. Ka Gospel jong U Trai.